Keblay pikin nang pait baro bat kumju iki subscriber. Dia minta kendiat inya pai syakan kawai ka video ka belami na pokari Pakistan. Lai thoba uai khuna sans nam karta ulanya ektek kali Toyota Land Cruiser kabade kali ka barem dor bat phila ban ir butu khuna sans nam ulanya ai akatika surak ba chong kanang ba Multan ka bahap pokari Pakistan. Wala angro bakane video minta kelas priang ha kelas saudang cuki internet. Hang ne hapo kasla partai bat ki pulet ru kilawat ni ahlor kane ka jingjia bat kila angro bakin dan guna la neban kemik kemik pa bat la ailat uni khna sans nam karta to unra hi yakate kali namar ba ka jing ra chong ung kam dei ka balong singan ka dei ka jing thot ba ki pai ba bat kum ju ru yo te khna Barsa kawi pa ka kubar ka balami na pokari Brazil hangne phila ban i bakine ki kin thai arngot ki laya muja kan ka khap snyu palang baka jing khap snyu jongki kala penling no si sai kin thai hadin bo snyu jongki ula he ba henrai kine ki kin thai bakan thob ya katika wika temen ka badika kami jongane ka kin thai kala khap snyu bat ka te ka khun ru kala lingwa ka bakatika kami ru kala penbut lang ya ka khun palang baka ne ka video mata kelas priang ka lang sodang jongki internet hangne ha pokas la perthai. Não era pra ter cortado, mãe. Ah, mãe. Mãe, tá chorando? Tá, mãe. Te tangkini kubon taka janmin sai siam yang paya pi baro ha kawai ka video ka ban sawa.